Kum kadak ban pen pau ka jing persya bat ban pen rem yo brio bala bathat jubori ka jing em jong ka hebret ka badang khat lais nam karta ka basong basa hakawe na gisnong Hariboy district na ka liang jogi khli no san char snong jong saupon rutli gisnong ki badan ha ka satri jong joint action committee JAC ha ka khat wei tarik urisau araja arpusan kila rai ban pen long ka jing yat pat ba lani ka public rally ni ai ka jing snulem sya ka ying ka sem jong i hebret iba alangat ha ka ni ka apot jong ka jing sya le ban bor ha kita ki riu tang snam ki bangila ban ong pada ka ju ka por ni ai ka jing snulem sya ka ying ka sem ki jong i ya ime ipa ki baying sem bar khoj ki balayo mat yakum ka ni ka jing jia ka bas ngapsi ni pen pau ya kata ka jing persya jur bat ka jing pen rem jur ya kini ki riu tang snam ki bam khenshu ya ka man sim balai lui ki bam khenshu ki khlung khna ki bam khenshu ya kita ki riu kan thai ki balashu bam na phang ya ka man sim bakordor ki jong ki tangang ni kerpat ru ya ka bor jong ka an ki bari ka an bakin sim ka jing ki khli ka bakhia ban kumno ban ai ka ta ka jing pen sitom ka badi hop nak banta ka jong ki bada ka jur ka por ngi ai ka jing pen rem ka bajur ya barok ki briu thang snam ki ba sim ya kata ka bu ban nyon ben ya ki rit ki ria nadu ngin sedang ha ka por shi beje no phaisngi bat ngin sepen kut kat haba ni dep ya ka program ki jongi tekum tangi khot ngi wer ya ki nong song sinong baro ya ki long kemi ki long pa baro ya ki khna school ya ki school ba pher ba pin sim mentalang ha ka ni ka sngi bat ha ka ju kur kamru ya ki baterai ki kamon sing bha ngila badong ki baterai ya ki kam sing bhalang ki NGO ba pher ba pin sing bha ban snok tilang bat kane komiti ki jongi ban pen pau ya kata ka jing singok khia na banta jong kini ki ba mat ya kane ka jing sempap ya ki bala mat ya kane ka jing lanot ha ka jing ka sem ki jong ki bat kum juru bangin pen longkum kata krali ban bu ka jing dwai jing pirat na banta ka man sim balak phat no pi sa sisin ba pin sing bha ban ya sim banta lang ha kane ka public rally ka ban salong ha kane ka khalai tarik banai ba shu ajar pusan bat ha ka ju kor komru ngindon ya ka jing thang mombati ka ban span long ha ka tai ka ju hi ka madan Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya